Kaburam baga jingo nga ai show blay ba sa shisien pa nga kapor nga yo banya kren biang bat pi na gani kten ka ba im ka ba donbor ka ba kamnap ya gano ka white lam arliang serti na gani kten ka ba penya klat ya ga jing im ba ya ga men sim gi mat ba gi clenching kani kten ji sha ka ba longru kata ka ba bishar ka jingmut ka jongi bat ya kata ka jing thumu ka download ka jongi kani ka ktien ka ding kani ka ktien ka longum tau ternam ban pluat jen yau tau mausiang kani ka ktien ka ba pen khia kani ka ktien si sha ka ba ai ya ka jingkermen ba de ka jingim deng tanga kren kani ka ktien kanang baba pi pinyo diang ya kata ka jingdon kam ha ka jim ka jong pi la pi pang pinyo khia fi tom pinyo ka jing plat pinyo si sha ya kata ka jing tungen na wi snowsi ba de ka jingkemen ha biam pangangai kani ka ktien kanai bori piru hagani ka sngi ka bamenta hagani ka sngi kwa ban ekren nagani ka gospel Matthews kan nong ba khat ar kani ka khat ka ba ar pho ngan puli kani ka por ka ongum ni onam pen ken yu kha ubala mong ba onam pen lip yu sai hon ubala satadem tat anda on pen priang ya ka jing bishar hadu ka jing job kani ka ktien ya ka ba Matthews u record uda pen ken mau yang ikinong snap Mdei ba Ukran Matthews nre upen kan mau Matthews ya ka ka ba Isia Ukran na ka lenong ka ba saupu ar ka khat man kong ter ka ktien ka jong blay ka angkom ni Henry ujisu ha ba ulatip ba unlek no nang ta tigi pat ba bon ki le bot yu bat ulapen khia iki baro ti ulamaham yaki ba kinom pen pa ha yau kumta ba on pendap ya kata kablaong do Isaya unang itu ulapau daang hakmi usyakri jonga iyo bangalajit oba iet jonga iyo bagamensim jonga kasngau bae ngan bo ya umensim jonga hau ba on penbena ya gajing bishar gi gentle onom yale lemne perta lemne wai ru onom ya snau ya ktien jong uhagalenti onam pen kenyo kha ubalamong ba onam pen lip yu saihon ubasa tadem tanda an pen priang ya ka jing bishar hado ka jing job ti ha ka kerteng jong u ki gentle kin yakermen kini kilong ki kintin ya ka ba Matthews upen kan mau shapang u Isaya kumno ba Isaya upen scam ya kata ka jinglong jong ta unong penem tading ta open scam but open kan mau ba utaw nong panem unlong kumta bagadegan ni ka ba u Isaya open kan mau ya ka bala pendap ru how Jesus Christ ya ka bala pen scam ru do Matthews ba uong ba uniken uday uta Messiah uday way u Jesus uday to Messiah ule yo ka ba abal kaong u Jesus ha bola tip ulit nong ta gi pa ba babon klebot yo but ula pen khia iki baro kin mau ba u Jesus uday unong pen khia Mdi tang ba usupen kia anre uday unong pen kia ya ubala dep ya tu lupa do Isaya to ni pule gani ka porma no Isaya gani hel nong basau pu ar ka ongum ne ka tin ga jongblay hakimi ushakri jonga ubanga krishan ubala jit jonga ubaha mensim jonga ka sngo bha ngalabo yo mensim jonga hau te onam pen mi ya ga jing bishar ya gi gentle onam pertala ne pen jam lemne onam pen sngo ila ga ktien hagilanti shnong onam pen ken yo plang balamong ba nonong penlip yo saihon basat dem un pen mi ya ga jing bishar ha ga jing shisha kani ga de ga ktien ya ga ba Isaya Ukran ya ga ba Matthews Ukran ya ga jo ban pen scam ya ga ka ba u Jisu ulang ba ya ga ka ba u Jisu day uta u jing pendap ya ga ka ba u Isaya u yatho kani ga ktien ya ga ba la pen pa ya u Jisu ba ya ga ka ba ulang ba u Jisu ule thikum tahi ro ya ka eke baladap yitho lopa fin kan mau gane ka way ba ukpa ba habaneng ro udah pen scam yang ne ka ktien ndai tang Isaya yitho lopa ndai tang bo Matthews open kan mau ya kata anre ukpa uba habaneng ro udah pen scam dala dehi ba uni udeuta ya uba ngaladap yitho lopa bat yu ba pen scam ro menta arsien ukpa na beneng udah pen scam ba u Jisu udai ukon jong how ba u eat but how ba u snow ba e kasien ka beneng kong kadai anda ha bala dap pen baptis u Yanes ha ka wa Jordan la dap pen ngam u bagum tau mi no na ga bagum tala play ka beneng ong ktien ga jong play ba men sim ba ko udawan hiar kum ka paro bat ka sur na beneng ka dakren uni ulong ukon jonga how bang eat nga snow ba e kata kadai ha ga sgi bala pen baptis u Jisu we say au ong kum ni ha khami ushakri jonga yo bangala jit uba eat jonga how baga mensim jonga ka snow ba e but sa shisien de
ukpa bahabneng uda pen scam ba u jisu ude uta ubanganga legit ude ukon jonga ngaman sim jonga ka it uni du kon jonga bang it nga sngo ba uda kren ro haulom jonga jimpen kaladur now Matthias kan ngal nong ga ba khat nyau kan ka khat ga ba ning kong ter hado ga ba san ba ukpa na beneng uda pen scam ro ba uni long kon jonga ho bang it nga sngo ba pin sngo ya o tading tangi ya ga jinglong ga jong jisu ba udai sha unong pen kia ba udai sha unong pen ba udai sha utau shakri ya ubolawan shigane ka perthai ban shakri yangi uplay wan ban shakri yangi udai sha utau bala jit ya ka bala thung lepa ya u na do shwa ban song Nongkhryiem ya ka khndo ba un wan shigane ka perthai ba un shakri yangi ta ka jisu ho ba wan shigane ka perthai ong ngala wan shigane ka perthai bangan shakri ringa wan ban shakri Daring tawan ban shakri kumno ban pen khia ban shakri ubreu ban pen sunan yo ubreu naka pop ke jongu kumu shakri wa ban sha ke jin jar wa ban sha ke jing wa ban sha ke ta ke jing kordit jong ka ding phna baru ha ban sha ruat dia ke jing yap tading ta am ngapuli ke tin ke jong bleng ada sungu hun ada sungu thiang hadu kata ke tangan puli ben isin kan khat khat pra ga ong kami ushakri jonga yo bangala jit uba it jonga uba ka mensim jonga ka sngo bha ngan bu yo mensim jonga hu bon pen bana ke jing bishar ke gentle onom yale lem ni perta kani ka bakren chapang kumno ba jisu usngap what happening kita ke jing kordit happening ke jing sha bom ke jing sha tit ke jing happening ke jing sha leben ke jing sha le dusman re shimla angel ke jong shintur kung ta ulang prot ubla yalam she ke jing knya kumta u jisu ru ulet she ke jing knya klem ang klem linear klem perta lemne ru onom yo sngo ga ktien jo ha ga lenti baga babel ka ongom ni onom pen kenyo ka ubalamong ba onom pen lip yo saihon ubasat dem ngastunat bagani de ka ponya ka banga kwa ban kren ha ga ni ga sngi hangni ong onom pen kenyo ka ubalamong uka ude kunja plang new tau jingthung kumba isaya ulai thu mane ya ka baula ai si sha da ga ba shai ongom ne onom pen kenyo plang balamong hangni uang unumpan ken yau tau kha leniu plang ubalamong bat ka ong hangni bat unumpan lip yu saihon ubasat dem fi ngingi de kita ki kha akibalamong na ka banong fi ngilamong namar ka jingle ka jongi bo na preng jong fi ka por fi mong yala di namar ba ka ka fi filale ka jim ka jong fi filale pop man shwa filale dusman yala de filale pathar fila impathar badeng ta ka mong ga jim ga jong phi menta tang ba ha ba phi man kamut pat ba omla ban pen khia ya phi kan uplang balamong niu to kha balamong kamut balamong bamla ban pen khia phila mong ha ga jim ga jong phi dan ki bal pen mong ya phi dan ba phi pen mong dala di ne phi pen mong ye ki wei ya kwa banong ye phi ga ne ga sngi ga menta kata ka pas ka jong phi sha ka pen mong ye phi bat ka ni ga jim ka ba phi menta ru phi sa ha ga ta ga jing mong phi long kum tau phlang ubala mong ha ga kwa banong ye phi ga ne ga sngi ga menta udan u jisu ubala ban pen khia e ga jing mong ga jong phi uday u jisu ban pen khia ge jing mong jong fi u jeremiah ukran lai po khat nyo ong na bangan ai pa ge jing ko jing khia ye fi bangan pen khia ge jing mong ge jong fi umdai u jeremiah u bakran re uday u blay u bakran lengba u jeremiah uday u jisu hi u bakran lengba u jeremiah ong ngan ai pa ge jing ko jing khia ye fi ba de ge jing mong jong fi ngan pen khia la da pi mong pi long kum tau kha u balam mong ngai Trai open kia ege jing mong jong pi hagen ege sngi ge bamenta mana kwa banong fi nanga pule naga sam spa sau pho nyo ra ka kren ka ongum ne nga kwa ban pen kan mau biang fi sai shisien le se fi la ju sngo ne ga de khat ringa pen kan mau biang fi sai shisien ka ongum ne ga tien ga jong blai ushna ki pa pat do not baru spanya ge jing mong jong ki ushna i pa pat do not pila pat ka do not pila pat kata ka mensim kala mong shisha kata ka jingim ka jongpi henry un span ya kata ka jingmong jongpi ong ka ktien ka jong blai u blai jongi u jisu u dei u ba pen khia u dei u ba thau thamai ban pen khia yau tau kha u bala mong ban ka kwa banoi fi ne ka sngi ka bible ngi i ba jisu pen khia ya ka tu ka riu kan thai
yang tu ka breu ngamot ban ong ya ka ba la yo kem hagata ka kam ba ka kalale ka kam nuti ka kam auria ka ba ka kalale kala mong shisha lawan ya lam ya ka hakmat ujisu haga jaka bakan sha'len temau henry ujisu namar ba udan hagita ke jaka ki pat ba ki mat ban len tem no ya ka henry namar ba udan ujisu kani ka breu kala yo la ma kala dei ka breu ka ba mong kadi ka breu shisha kum tau plang bla mong kum tau kha bla mong kum ta kala long ha ka jim ke jongka le se pir bla im ke jim ka ba auria la da de ban len temau fi la de shisha len temau la da de ban yap shisha la da de blay ban tim fi la de ban tim shisha re blay u bang ngi shakri de blay ba tim de blay ba pen khia kala im ke jim ka ba auria ka jim bila le pathar shisha do kata pipim kan snap show blay la jangai no blay ka jim ka long lemo ado kata pi mong ha kan ka sngi ndaka khubor ka ba kamen ka long ba jisu ula ban pen khia epi ula ban pen khia epi fi long tau kha bla mong un ban khia epi men ta kong kwa ban ong pi i shisha ya la ka jong ka jim pi snow si ek ai ka fi la le pi panga men sim ke jong pi thang shisha ka jing ke jong na mare ka ei ka fi la le fi la mong fi la pen mong i ba hieng wa sam fi la pen mong i ba bon ki breu men ta pi mong halade u try un pen khia ya pi ka babel ke thu engiru bagla don kan diga riu kan thai ru te kala mong ha ka men sim na mar non jing pen khia Lucas long ba pra ke ya thu ingi wa kala wan show jisu but haka im lang sa lang kala syak kan tait na mar ba kala shumi snam len terbai bala nyo bom khot ya ka kamong ha kamen sim kamong shisha ka donot la penjinga ya ka na kita ke imlang ka salang na mar la nyo ya ka ta ka breu bom khot na mar ga ne ka jimi snam jong ka la khat arsnem re ga ne ka breu ka wan shau chisu bat ka ong la dang yok ta ikri miang jan jong ngan yok ya ba ka la kendo ya la di bat ka la wan la ka wan kum ta gong tip ja yu yang kala wan hang ta ba kala kta ba kala yok khia au jisu kli wei ba kta yanga pagani ka breu kamla syok ban buru ilini namar kamut dur biya kani lada ngangan ya thu kalong sya ka pop yanga namar ba kum ka kenthai ka bam isnam ka breu ka bam khot bala nyo bam khot nga kta kham tam yu samla breu kata kala de ka jingpen ken ya ka hukum but lada ka longum ta ka de ban sha'len thamau hendai namar ba ka kta yu breu badai kakta yu jisu tadeng ta em namar baga kta yu tra ga jaka bakan yap bakan sha'len thamau kayo ban ya ga jingpen khia but namar kataro kala ai ka buram show jisu baki breu ang ta ki i ya u jisu kum uta unong pen khia ba pen khia ya ta ga jingmong jongka but nga sngu ani ka por compare ga jingpang yu ka bala bat pi PM let's say ka jingim ka ba pi sngo ko bala syak kan tait lut na ki ek baro na yeng na sem kila ngya kila tait yu ba ding ta kwa banong yu let's say im lang sa lang ro kala ngya yu video breu let's say bala syak kem bon si na ka snong video breu let's say ka breu ro ka bala syak kem bon si na ki pulet ba ka snong kala ngya yu kala tait yu let's say bala syak be snong ro na kwa banong yu ujisu unum be yu ujisu unum kan tait yu lada pi kala ka bamut si sha pi wan ongan let chu jisu bangan yo e ka jingpen kia kum ba ka ne ka breu ka yo ban let chu jisu bat ka yo e ka ta ka jingpen kia lada pi wan si sha chu jisu ka ka banong fi ba u jisu un pen kia fi kta yu jisu da ka jinget wan chu jisu da ka jinget un pen kia ya pi utau plang le ne ka ta ka plang ka balamong un pen kia fi bat ka ba ge thu ingi hang ne ka ongru ba u dei ru ma u ken u ba unum penlip yo to saihon no badang sa tedem lada dang sa ka tedem kamut re bakan lip no kamut bo jisu unum la ban ai biang ya kata ka ding hau tau saihon lani unum la ban pen me pat ya ka ding ula bet u jisu pin pet iki senran ke ju u petros ula lip ding pin pet iki wi iki senran ki la lip ding na marwa balai habaki pet ba ya ka baja habaki pet ki ibet bo jisu ula syare ki ibe u jisu bala sya sanar pna u jisu ubam idan jing mutshu tadeng ta ka ding ka bahapo jongki kelas dang ban lipno anrei dang sa stang katadam tadeng ta u jisu klemban ban lipno sunan ya kata ka basa tadam uwan ban persat ding biang tadeng ta haga sngi
ba anda habola mi pat na ka jing tap uwan bat uwan man runga to ka kamera wa chep ting ngadai mga bat upersat biang yo men sim bakut upersat biang ye ka ding haki ya ka bakin yo pat ya kata ka men sim ka batmai bat ya ka bor ka batmai ding tang kwa ba dong ifi ka ne ka ski don na pteng jong firu aga jing im sim ke jong fi de ki beshit rahamba men shwa fi de ki breu ki ba it ba yu trai henry kumnore ka perthai ka la ka jap ya fi kumnore ka jing im ka jong pm kala I kumbakan lip no si shandri dang sa dem pidang don kata ka jing it te yu blay pidang don te ya kata ka jing angnot ba pin yo ban shakri biang yu blay henry ka jing long ka jing im ka bala ja ka jing im jong fi im ka kang yu fi ka pen le ran yu fi wat ban wan si ji sengru ne ba pin khot ya ka kerteng ka jong blay ne ban khot ya ka kerteng u jisu Menria po jong fi kadang don bet kata ka jing angnot kata ka jing it blay kadang don ka donot ke jong fi kata ka jing shapting blay kadang don ka donot ke jong fi kata ka jing angnot kadang don ka donot jong fi te dang sa dem na kwa ban ong fi la da fi dang don kum kata am best praise the Lord u jisu am un persat yo men sim bakho ya fi un pa ega ding na beneng aga sngi pentecost ka ding kalawan na beneng kita gi tlik pat penat kum ka ding kilawan ken bat kila hap away ki badan haga taga kamera hang ta hapo Jerusalem bat de hang ta am kila yo pat ya kata ka ding bat haga taga sngi la ya lap bat haba kila ya lap ki spar phongot la ha jarngot ki kila ka bamot mga kwa ba no fi ka ski ka bamenta la fi dang don ya kata ka jing it blay la fi dang don hi kata ka jing shapting blay la ne kata ka jing angnot ya ka ba fin yo pat ban shakri yo blay nga kwa ba no fi ka ne de ka ski ka bo blay un kan ta fi do men sim ba ko nga kren na ka ski de ka bor ka jong blay bo trai jisu leng ba ka ne ka khubor un pa pa yo men sim ba ko ha ka jim ka jong pi pila sat dem re trai un ai ka ne ka ding ba ka nom lip chu la no ka ne ka ding na do mta ka ski ka ne ka da bang sat dem utrai un persat yo men simbakot bat kum takan me ding biang kata ka donot ke jongfi kan klang biang kata ka mensim ke jongfi fin da shakri biang yu blai shisien da ka jing shit ham na kwa abnongi fila bakla hagi jing alenti ke jongfi fila bakla le se ko breu ne kum ka breu fila kum bakla le se la be balang ifi ne la shot balang ifi ne la sha nyo ben kum ta andre fidang don ne ke jing it blai kan ne de sngi ka blai thau thamai pat ifi ai ngo you try mu jukan tat ifi utrai unum pelip ifi andre un persat ba kalang biang shisien ba fin plo biang shisien pi asngo ina ka ktien ka jong blai ka ktien jong blai ka long ka ding u ai fi ka ding ka ne ka sngi ba fin kalang biang shisien na ka benta ka buram ka jong okay tara wa judo men sim la da fidei ki breu ne si fila kamrang ba menta fila si fila kumbakla fila I ka lok ka baning kong menta fila shong da ka wei ka lok ka balang le se ka isi ifi ne ki bahaying basem ro kim pediang ifi kwa banong ifi la da fidang don ne ka jing it blai ka la ka bamut si sha ka ne ka ski ka la si shong try map yanga baru try am unam pelip ifi un ai ka jing im ka bathamai ya fi un persat in ne ka ding ba fin klang da ka ding ka jangomen sim ba khot banga kwa ban ong ifi ka ne ka ski ka bamenta wa judo men sim nga kwa ban duai na ka menta jong fi ka ne ka por ka mamenta nga kwa ban duai jisu it be yafi da fi wan shada ka donot ka bakala ka bamot da si shapi pan map no try u try em kam judan ka bamlao fi wan da ka donot ka bangai fi wan da ka donot ka bashania tlihu da ka donot ka ba apkermen na u si shaga jingim ka jong fi num ta ka sngi kan kalalong thamai ngin duai ka ne ka por menta kan mau ne ka wei ba om tang ba upen khia ite ki bamong u jisu dala deru ula sha ya kata ka jingmong ula sha u snow to bola da sha e da ka jingmong ba ya jingmong ga jingfi ula shim haladi ken ha ga ding phana ba ka thin jong blai ka pen kan ma ho ne ka por Isaiah san pula ga khot ba sa si sha ula ba ga jing slai jongi bola kit ga jing so si jongi pen ban la nyo yu bala pen mong bala sho do blai bat bala penjenjar re la pen mong ya uni na mar ke jing rengkang jongi la pen luet yu na mar ke jing le ba mahok jongi ka jing shitam ka jing suk jongi ka lalong halor jongu bada ka jing jam snam jongu la pen khia yangi nga kwa banong ifi la pen mong yu jisu ban pen khia hengi tading tala fi mong ga no ka noro ka don bet ka bor ka jong blay ban pen khia ifi na mar naga ding pna utrai open khia ifi ka jing mong ka jong pi ula shim haladi bana u upelat ya ga jing pen khia pediang ini ke jimpen kia pediang ini ke ding ke jong blai bana dok mendaga ski fin long ki jing tau ki batamai ki jing tau ki belong brand new ki badap de ke bor ki badap de ke jimpen kia ki badap de ke jimpen slat de ke ding men semba ko in de dwa ini ke por menta try nga ingo ime ko pa melong shisha
try u blay badap da jing it da jing snai bla pa la jong kon jame u Jesus Christ u Jesus lawan ban shakri u Jesus lawan ban pen khia u Jesus lawan ban le ki kamba ba try nga aingo na mar try Jesus dei lengba jong me lawan ku kra ban pen khia yu plang bla mong yu to kha bla mong ku mam la pen khia nga ma pen khia ini ki breu ki jong me try ku mam la iPad ya ka ding hanga try ho man iPad ya ni ka ding ha ni ki khun ki jong me roblai try shi shaman perlip no ya ka ni utau saihon badang sat dem nga nget men persat yo men sim ko persat go Jesus persat yo men sim jame ha ka men sim jong ki khun jame o di shisha go try ki long thik kung to ka dober tha ka bam dan jing im rei try ha ba me persat ki thliu khmut ka lawan ka jingim ba ni ka sngi me persat me go try ya ka jingim ka ba thmai ha ki khun jame ba kin yo im na do men ta ga sngi bat ba kin yo ru ta ka jingim ka ba bam jiko try shisha me de u blay go try u bala ban le ganta me de u life giving spirit me de me uta u blay u ba ai jingim ba nga ngai ko kra me le ya ka ta ga ni ka sngi nam ni khun jame ki bala mong ha ga men sim ki khun jame ki balang sat dem try men le ka kamba no men ta ga sngi nga dwai nga bless if pinalong biang ki shakri ki ba shit am ki chong blay pinalong ki breu ka ba khia pinalong ki breu shisha ken yu ki ba plo aga men sim ba pinalong ka daw ga jingker ko ga ba try u restore ga ni ka sngi u try open khia if try u sop spanya ga dono ga jofi u sop spanya ga jim jongfi u shnapat ya ka ta ka bala mong ga jongfi pi khia na do men ta ga sngi nga da kren ya ga ni ha ka kerteng ga jong jisu amen but amen amen try open khia if nangai bor if in se syam yang la shai ka sngi blagi jing sok ru un kar khoi fi khublai shibun amen